Ke subjek ya ka ba nginyo ban ya berkat ban ya pusan. Lada pi don ya ka Bible bat pi ngau ba ban pelit bat nga she ka kitab ki kam ki apostol. Kale nong ka ba khat nyo ka de khot ken ka ba arpo pra. Ka tu ka de khot barok ka wei ka ong kum ni ngan pule. Namar ha u ngi em ha u ngi ki bat ngi long di. Kumba ki ban na ki nong thau jing rai jong pi hiru ki la ong na mar ngilong ru ki khun siu jong u hoi ki para benget ki ba iet ke jonga ladengi perkhat bat ladengi pet ye gende gede khan ladengi keren lut ye ka ladengi shong shikenta lani argenta nginom la ban keren lut ye ga jing jeliu ke jongka Henry kumbaladon na ka subject ka bala kadaw ngan kren hi tang ye ka to ka benta ka baning kong jong ka ni ka dukhot ken ka balong ka subject ka ba ka balang ka labu na ka benta jongi ha ka ni ka mi jong ka ni ka sngi ka ba ong namar hau ngi em ka mamot hau blay ngi em bat ngi ki bat ngi long di ki para bat ki hinmen ke jonga hau try ngi don na gani ka janmit om day tang namar bangi kin mau ya ka tarik ha ka kalendar om day bangi kin mau ya ki eki ba ublay unre om day namar ba ubriu ulale henry ngi kin mau ya ka ka ba ublay ulale nakabanta jong ka balang kabaki ong ha ka tien pareng bangi remember ya ka God faithfulness ya ka jing yaine ka jong ublay kaba ulay yaine haka jing im ke jong pi bat ke jonga kerbang ya ka balang ke jongi hang ni kaba kumnu ublay ulay lam ling ba ki at kithen ling ba ki jur ki jingya lenti kaba ka balang kala de banyan kumnu ba ublay ulay kershan hadu kani kesngi kaba ngi don lang kumne shispa arhosan snam ban yok ya ke jing ya seng ple kaba ngin ple ken ki para benget ki ba iet ngangen bagani ka subject ru ka don ya ka benta ka ban kershan ya ka ni ka ka bangi ngi ya don lang ha ka ni ka janmit jong bat ka ni ka mit jong ka ni ka sngi ka kitab ki kam ki apostol ngitip ya ka ni ka kitab la tho the way na ka shakri ki ba kodor bala tip kerteng yo u komo Lukas uni day usenran jong o Jesu uni ude usinran jong uwei ne ke shakri ke ba konor jong oblay o balongken u apostol Paul o bangi baro nganget ngitem balong ru ki nong tho ki ong baki don ki jing tho ke bala ngi pet akene ke kitab ki kam ki apostol bala den ke do akene ke min nginum yo por lani kanum dan por yangi bangin ye ke dolon henwe ke den ka por ngi yo I kumno ba uni apostol uni Lukas ulejru banya don ringkat badu apostol Petros bantip ye kita ke jingja baro nadu ke gospel ke jomo Lukas ka baulato bat ye kene ke tup ka baar ka bala khot ye ka kam jong kita ki apostol ke jongo Jesu ken tup ru yo Paul yo Silas bat ye ke wei ke shakri ke bekodor ke bangitip ke senran ke jongo Jesu ken laong balatho ye gani ka kitab kade ha ka snem riu pausan hado nyopo hadien bau Jesu hadien jongo Jesu lani ha ka por ka bau Jesu ula de ban em lani ha gani ka perthai ka balong ka spa snem ka ban riu poar bat ka ban nyopo baka dauba ye ka balatho ye gani ka kitab ka dai namar ban pen I ko ki para bat ki men ya ka kam ka jongo Jesu bakam dai ka bakakakun tang habalakot ki gospel henry ngiyo I kumnu ba ye ka kam ka jong utrai ka betengken ha ka testament ka basmai ka bangiyo I ki kam ki apostol kumnu ba hadien ka sngi Pentecost ngiyo I bau Jesu upa yo mensim bakon ban ngiyo I hang ni ba ye ka kam ka jong utrai kalanang krau kalanang roy naduk Jerusalem om dai tang hang ta ba ka sakut sya Judea sya Samaria bat syadu kari kasih ka ba iet ka jongi ka bangiyo I ka gospel ka jong utrai baka poiken hadu kanegatan bat dai kan ni ka jing trai ka ba pela ka badang continue lani kadang pedeng ya ki kam ke jong ki apostol ki shakri ke jong utrai ka bangiyo I hadu menta menne
bagi yoi ya ka jing tray bat day namar kata gadau ki ong ki kam bagi ki start jong ka Bible bagi ki kam ki apostle kam day tang ka history jong ka balang ka de ka history ka jing tray kam ka jong ublay ka bangi yoi hadu menta ya ka jing yathu kana ka bau blay u yathu upa bat u ai benta yangi bangin don badai kani ka bangi yoi hadu shispa arpusan snem hadu menta ka kam ka jong u kanang tray ka poi hakane ka lenong ka bakat nyo ka de khot nadu ka bakat riu hadu ka de khot ka balai pu ar bat lai pu sau ka banganum don por ban keren lut hakane ka miet jong kani ka sngi ka badai ka wei na ki mat pedeng kani ka de khot ka ba arpu pra ka balong ka sap jeng para bangai ki ba iet laong habau pol ulet ban yalap nadu bau la kala ka bamon ulet bat la khot kerpang yo shaka jing yalap shaka gentle om dei bau khot ban let shaka jiu henry shaka gentle ka bamon kita ki bam dei ki jiu ka ba kentuk yang abat yang iru agane ka janmien malaong ba ulapoi hakawai ka shnong kabala tiap kerteng kum kata ka shnong Greece bat hot kan nongba ka jongka kabalong kata ka Athens balong bangi tiap barok na peneng jongi kini ki Greek kini ki briu ki bastan kini ki briu ki bashampang kini ki briu haba ki le ya kanu ki da perkat lane ki da reason ki da perkat jangai ka ei ka banja ka ei ka banumja badai namar kata ka daw ngin yo i hagada khot ka bakat riu hadu ka da khot ka bakat du ngin yo i ya gani ka jing shisha juga tin ka jaw blai ka ba uni u apostol Paul haga jing ya lenti ka jong u ka ba u yo i haga ba u lek ban yalam ya kani ki jak ben riu ki badon hang ni hapo Athens kombangalong ki dei ki jak ben riu ki bangi khot ya ki gentle namar baki start palan namar baki donye ke jing shampang ngiyo i baka Bible ladangi puli nadu ke dekat ke bakat riu ko ki para bat ki henmen ke jongangin yo i ya kane baki ni ki briu ki long careful hadu kata-kata kim kwa ban pen sngo si yano kamtam hakabaya dai bat ka jingen badai namar kata gadau ki bu ye ki belai kibu ya kita ki belai tau ke jongki ya ki dur jongki belai bat kat bau pol udang ya ke snong uyo iru baki ni ki briu namar baki lalong careful palan namar ki tiang yo baki penmong yano nama ngaong namar baki dai ki briu ki barlong reason ki briu ki ba perkan ya ka ei ka banja lada ki pen snausi yano bahang ni ngin yo i haga de khot ka bakat riu hadu kan ga de khot ka balai put sau baki ni ki briu ki buru ya ka wei ka jaka ka batli hangta ban ongkeng bangi bu jingken mau laning ibu ya hang ni yo don unu ublei obama ngabat mangi ngikum kelen badai hang ni ken bau apostol Paul Uzdang ban ya keren batki nama kini ki briu ki baju ngau tenat bah ban ya dibet lani kini ki briu ki baju ngau tenat bah ban ya keren tang shuyo ngau ya ki jingmut temai kini ki briu ki skor jong ki yeng lani ki perkat bah barki ong ngikwa ban ya keren ken ya kani ke jing yetu badai hangta ka bangi yo i hagada khon kaba kat kendai arpue kaba ki invite ru yo Paul ki khot sngoba ki ong wansi bat ki ayo u ya ka wei ka jaka kabala khot kerteng kum kata ka shno kam kata ka hol lani kata ka kamera kabala kerteng kata ka erophagus badai hangta kaba ki yania lane ki yatainia lesingin sumudur kalong kum kani ka yeng mani ka jongi ka bau Paul uyeng na kaliang kamon bat ki wei ki briu ki shong na kaliang ka diang ki dan ki briu ki ba shong shapo ki di ki briu ki ba start ki philosopher ki briu omdei ki kup shiliang ki sem shiliang henry ki di ki briu ki ba don ye ka jimot jimberkhat ka ba start badai hang ni ken ka bau Paul uyo ye kalan
ban keren yeki syapang uni ublay oba u ungeng oba u uyoi hagalenti sya Damaskus padai hang ni kaba donru uta unong penyai lesing laban mudur komo chairman oba penyai ya kajing yalang ban om apostol Paul lani ko Paul kai kata ka idea ka jongme kaba medon kai kani ka kubor syapang uta ublay pan oba ngingi klem shim lamani badai hang ni kabau Paul usdang badai hang ni kabau Paul ru hagadekhat kaba arpu pra usdang ban ngam jiliu ban ong ye kini ke kentien dai hau ni ken ublay oba manga maphingi em ngiki ban ngilong de ko ki para bat ki henmen ke jonga kani kadai ka way na ki subject ki bajeliu hadu kata-kata kabangangen habaka balang kabu kadai ka subject kan kabamangabat mangi kapenkan mau yangi ya ka jingyat lenti shispa arpo santeligi snem haga jingyat lenti ka jongi kaban penkan mau yangi ya ka kabau apostol Paul ukran haga nega dekat kaba arpo pra kombaong ya ka nega subject ngan pihak ya ka hakilai teli ke para bengai ke ba ian ka baningkong ka di ketuka kentien ka baong hau ngiem lani ong hagaktin pareng it is in him we live dai hau bangi ngiem badai hangni ka ni ka ktin Greek ya ka bala upol openan kam baga ktin Greek kadai kata ka kentien zomen lani zomen mem kabakit ye kini ki kentin bat ye kajing snautu ban ong ba ublay ulong mau katmei upol habau ong hang ni ha u ngiem ukdau ye kamat pedeng jong kajing im jongi ban keli yangi ye kawai kajing keli nadu bandang long ka berdai hadu minta hatu mangabat mapi ngilong shulong la kalong ne manu ba ayangi ye ka jingim ngiwan nang no bagata ka di ka jingkeli ka ba upol ukwa ye kini ki brio bakin sngo tu pingalong menne kini ki Greek kini ki brio ki bestan pada ka spasnem ka bakat pra kata ka Renaissance ka Enlightenment period ka ba ka history ka yetu yangi ka sedang na kini ki Greek haba ki sedang ban sngotu ya ka science ki sedang ban sngotu ya ka technology but ya ki way dai na kini ki krau perkan ka ba ngi yo ya ka science kom bakalong hadu menta menne ko ki para bat ki henmen ke jonga hangni u apostol Paul na Maria ladiru udai ubastat wana marpidon ki bastat hangni dai hangni ka bangakwa ban ngam jeliu ban keli nang no piwan nang no pishu emhi u question let's say piwan na ki shri piwan na ki moy piwan na ka klau na batam piwan na ai badai hangni ka ba ujubam ngiwan ken no blay baka thmei ka long badai u blay ken u bala thau yana bat yepi badai kan ni ken ka baka tin ka jong blay ka ong haga kitab Genesis kalanong ka baar ka dekat ka banyo habau blay ula persat mensim habau blay ula persat mensim yauta ujing tau u bala tau dakikti badai hangta bauta u briu ula im badai namar ka tagadaw ka ai ka thmei ka ai ka sus ka jongi ngidai ke jong blay badai hangni ken kabau apostol Paul wang ba minta pilaya chispa arposan snem ken mau ya kani every heartbeat kani kabau kolong snam jongi uti tok ken mau manu ba pentit yo to om dei ke jingla ke jongpi om dei ke jingla tet kti ke jongpi ka snem arajar kat kandai arpo kabala kangdam yengi kadai ke jing ai ba ke jing ien ka jongu blai ken kabala penim yanga bat yepi ko ki para bat ki hinmen ke jonga ngaken mau ya ko wei kan nuksa kat manganang pun kre ya kan ni kalaja kabalip laj kum tu ngakemen bakalip ke togalan
Namar ya ka ka bangakwa hang niru ban keren kalong kombadon ketuka electricity mentan ka lip kalany kombalong ketuka syarak habam don ka syarak ka yapno ketuka ding ka bame udong musa badha bakal laj ka lip hidon ubon ubahe na ubarem om don laj bad kalong kumtu mentan kombangiyo i habang istang ban keren badai namar kata daw ublay ukwa ban ong yepi kom kabalang Shispa arhusan snem ngilayan. Lada dia beblay don kum ketukalan. You're nothing. Tadi namar kata gadau ko ki parah bat ki hinman. Ublay ukwa ban pen sngotu ling bau apostol Paul. Day hauni ken manga bat mapi ngiem. Bat jing sngosi aga jok ka ba mangingiem. Day mangi ki ba persyang ban batay stat nga syumudor. Kabangan pun kre ya kene ke khobor ngayeng ha kene ke pulpit manubasna ya kene ke pulpit dai ubrio kumno ubrio shimut dai manga ho nga tengam nang bansna pi parep parang yang nga tengam nang pi pa yang nga bansna ya kum kini lakulumar ngam nang ngam don ka bentau bleu lamai sap yang nga ya kata Hede nga sumodor yo nga nang kumno bansna ya kene ka pulpit kumno kene ka pulpit kan batay stad kan batay ya nga ubasna ya ka don kibriu ki ba persyang ban sngow ban batay yo blay utaw bataw yangi bagakan mau ya ka shiti ka jo Paul shiki Ephesus kalenong ka beningkong ka dekat ka basaw shwa bangan seng nong rim ya ki ai baro ka bamut shwa bakan ja ka Genesis iway baga dekat ka iway ublay wong ngala don lupa ya ka jimut je berkat ya pi bat ya nga shwa bangan seng yo benai hangtai shwa bakan ni ka pertei ka bangingiyeng ngati ngamla ban mudur ya kata ka jabing ka jong obreu ka klebej ladangi sngoto ngi kwa ban sngoto ya kata badai hangni ka bauni u apostol Paul wong kopi ki bastat perkat se ya kane pila ka history pila yan ya ka jing ya lenti jong pi ka bah ka Greek kata ka culture kata ka jing start kata ka jing la ka jong pi hadu menta dai na ka daw jong pi day ba PM na marublay day hangni ken baung soong pay kadekat ka ba arpusan bangala ay mga ya ka jing day uni ubanga ya lab uni ublay ubadon hakani ka jingbu ka jongpi kumbabu yung niu sentiu uni ubriu lani kibabu yung niu ya kata kami bagi ong lesi udan uai pat ublay ubangi ngiklet lani yo bakla baru paluang day uni ken ublay baru tahu dia Yesus. Oba orang katihin ka jong oblay ka gospel u Yohanes kala nang beningkong ka dekat ka basaw ka badi mauken la tahu ya ki ai bara. Ku ki para bat ki hinman ka jangau trai. Ka balang ngilayat ka jingyat lenti ka jong ka shispa arpo sansnem. Ngin ken mau bangi ki ngilong ngiem. Dai namar kanan ka sos bakada galong uta ubaong ngalong menin menta syuda ki bam jukot ngade uju menin menta syuda ki bam jukot baru taru ula iet shua yo pi om dei ba iet ubriu ningkong pi klem le ai mangangi klem le ai de uni ubala le ningkong ban step in ban one ngida syuda ban le kemen ye ke Christmas tang shitayo they uni over step into eternity nakabam jukut uko uwan ban jam syakabakon ban shim ye gajing long do padai namar kata kadau ban ong happy dei hau bapiem palat nang ta kumbalong katukalaj mentan ladadan bapelip na syabar ban nasyonunu kalip ka generator domngan kajing yem jong pi bat ka jonga ladau try don hang ni kajing ilek kemen jungi kalong kajing tala kabar tien kajong oblay kaong hau ngiem bad hauru ngiki balay bawong ini kentien kani ka kentien ki kawan na kani ka kentien ka baki ong kata ka verb in action ka bakadon kani ka kentien Greek ki ong kumni kani ka kinometa
Bakani kadai kata kaba penshisha kaba ngikren syapang ka jingim ka jong obreu banya thu ya ki Greek kinamar ki di kibastan ki Greek kitip kumbalong u Ecclesiastes uong bagadan kapor ban kha bagadan kapor ban yam kadang kapor ban thung bagadan kapor ban ratno ya kabala thung bagadan kapor ya ki ai baro hapo ki saw ayom badai hang ni ken kaba uni upol ru uong kin mau baka jingim jong piru ko ki breu ki bastad ko ki breu ki bashampang pitip life is not static kam dei ka basusa kam dei ka basuyeng kadai ka bayat ka banakaway ka por shakaway pan baka reality of life kalong baka den ka por ya pi ba pin hableng baka den ka por ya pi ba pi wan na kane ka berthai henry udon uway ken ba de uni ken ubam jukala wat lano wala ka perthai ka kala wala ka perthai ka yan wala ka perthai ka long kumno ken ma udan uway ken uba kershan yapi bat day uni ken uba long hadu mentang ong ka jingrai sam ka ba shispa arpuway ka dekat ka balai ba uni ken onum sha uba long ublay haba ong halangan kuat ngan kemit yalaki kemat syakilum nang nu ke jingirap kan wan baga dekat kabalai ka ong ye ke kentien bauta ubakmi ia pi lane ye ki Israel onum sya baka kejak jong pi kan ki lane baka kti jong pi kan mensa baka Bible ka yetu yengi by way isim yeng inam ham klem ka jing tip ka jang utrai nganget kadan kapor haga jing yai lenti jang ka balang la pi puli ye ka history kani ka balang kam judan haga jengyak lenti jongka bakan don baik ulan ubabeng haga jengyak lenti la kalong haga spiritual life lani haga jeng don jeng lani haga jengyak jengyeng ngitip mensyuale sing ikin mau iyeng mani ibarat namar ong bangin pat don shibun kapisa bangin tay henry menta ngiyoi ngilanang kraw ublay ulanang yalam yengi bat ngiyo bantay ya ka yeng mani kaba kraw kaba he kaba ngiyo ban mani ban syakri ya ka ban lingba kitu kirai kirai dam lingba ki jingele ki baka perthai ka yale ka bangi kin mau ye ki kintin ke jau Jisu ong yo Petros hagalenong ka katrio jang gospel Matius habau la kilni bangang ong ki briu ki ong kumno ya nga badai hangta ka bau ni u Petros ong mi melong u Krisken ukun jang oblay badai hangta ka bau ong ken dai hau ni mau siang dai hau Petros uba meme itu ubalong ukrisken dai hau ni ngan seng nong rim ya laga jang ka balang badai hang ni ai ka kular bad ya kata ka jing snow scam bad ya ka assurance wong bagi kerdop jang ka dujok kenomla ban yeng ban ya le ya ka ki don ki ups and down jang ka balang balada pipule ya ka souvenir pipule ya ka kotup jingkan mau jangka balang hari kasih jantia pinyo ya kani kamtam hakisan bat shipos nem badang zdang ka gospel hadian kat praspa subway kadang kapor baki missionary ki ong ngin lek paino kadang kapor ka jingya lenti ka baki kiu ya ki jur haka jinglong mensim kadang kapor ka baki ladu jingkermen henry kadang kaporu ka bau blay ngiyo ya ka jingkerku kata ka di ka jingya lenti ka jongpi ka ba mangabat mapi ngilaya lenti manuken bakersyan yangi hatu day mangihi mo day ka jingla ka jongi ka pisa ka jongi ngiyat ngiyeng ngimove ha ka jinglong jeng ka balang ka ba menta satang katno ngidang ya keren mene ba day tamamasan ngalapoy ban keren ko masausin menta ha ka shispa ar hosan snem ladaw belay udang bu lesi shispa san po snem nganang don lesi ngan poy keren biang nga gadagopor na maka jingim the fact of life kalong life will move on ngayeng nang ni kindon lesi ki kpajungi ki balalit no kidon ki bamla ban poy hadu uni uput ki balalit no sheshua kata ka diga jing shisha jung jingim hedoy ka balang ka jutrai kalayeng hadu menta manu bala ban kersyan ya ka manu bapelat ya ka day utrai day hang ni ken bawa apostol Paul wang ko kibriu ki bestad pikelet yo ni ublay ubakordor tam uni ublay uba aya pi ya jingim par uni ublay ru
ubah kershan ya pi ngaken mau ya ke snem kat praspa kendai penyo da ongkum tas ngobangai manga jumai ba balai tu kana ngaken mau ipa namai dei nang ni kini ki jai tham nang ni nang saulia ngaken mau ngielek hang tu hapo ka susu tampak ka bangi pej bat habaki labatai baki tu kana kita ki riu temen ba kadon kata kawa ka ba mensyuan nang tai na kata kawa ka ba iman kila syam mudur baga ya shadow shane Thomas Jones ba dai haus nam kat praspa kandai punyo ba wanu tau jumai ba uba ka balang ga jong piru kadon ka jing sno bat kane pada mar kata gadau laong ba kata kawa ka lahap no balai kata kawa ka yap no namar kadon ka sus kadon nang tai kawa red nang tai na lot ti thain lom shatai kadi katu kawa kabajau drop shi drop man ka minute man ki second ki ba kershan ye kene bakan long kawa ba padi kaniru kat banganang pen kre ye kene ke kubor naken mau de ublei uba kershan ye ngi man la ke sngi man la ke por iwei isenjam ar senjam bangingi yan de ublei uba kershan ye ngi all the way hadu menta menne ko ki para bat ki hinmen ki jong au trai wat syak ken bau belai uni u apostol Paul ling ba kene ke jingja u kwa ban pen sngo tho yengi wat syak se baga jing sarong kan sensyar yengi wat syak baga jing sarong bangin ong o nei nang kadau jonga bakalong kumta bat kalong kumta and ringin ong ken dei de ke jing isnai ke jong u belai ke jing kershan ke jong u belai ka bangilong hadu menta bat dei namar kata kadau ong u David abau ruaya kesam ka bashispa arbusan kitu ken ki basyanya hau trai ken longkom ulum seyon obanom la ken lanu ban penki ya ka manga ngala ban letno na gane ka berthai mangi bat ki khun jongi kila ban letno le siki siu jong pi kila ban letno na gane ka berthai henry ya ka ding na ka balasi hang ni trai wong ki kwat ki kherdop jong ka du jog kenom la balai utrai ula yap halor ka ding pna ula IT yala ka jong ka jing im ka snam jong u kalami ban pen im ken ya ka balang ka balong manga bat mapi lada ka balang ka jong utrai ka balalong menta shispa prapun riu prapun yo snam hari kasi jantia ka de ka babakla kan jin dalayam henry hadu menta menne ngiladon pralak san po hajar nyongun hakani ka KJP assembly ka baladam hangtai hapo pendenem yong tang ki balang presbyterian ke jongi na ita iba iwei kanabon sabian bat kiwei hadu menta ka balang ka jongutrai ka jengyai lenti jong pi kom ka balang ka bakat nang mi kisngingin nang yan kan mau don wei ubalaong bangang nganum syak ya lagi jong ka balang bakan lerang balai ngala yapte na ka benta jongka pan ngala IT ru ya lagi jong ka jingim na ka benta jongka ka balong mapi ken ki dekat ki bangay sngaw na do men sngi ki don ki dekat ki balami ki syakri ki bakodor ki jong ublai klase kim don balang shu hang ni henry ka tmai ki dai nang ni ki bau blai ulap penan kamrat ba kelong ki syakri ki bakodor hagatan shlong bat ye ki wei ki jaka hari kasih jantia kam dei ka jingla ka jongi hakan ni ka jinglet ka jongi ka bangingi ong ngiki ka bamut ngiki mdei bangi shu sa hajo upol wang ken mau ko pi ki bastat dei uni ken oblei oba kershan ye pi ba ka bakat do hagan ni ka jan mien bat ngilong de haka Bible pareng ki ong kumni our being lani ya ka jingim ka jongi ka identity ka jongi ka purpose ka jongi haka bakat do shwa ba upol un penkot ya gani ka jing ya keren bat kita ki brio ulet ban ngam jeliung om dei tang ya ka bakan jado om dei tang ya ki ai ki bakan jado lagalong ka jing nang ka jing start lagalong kata ka jing la ka jing ki lema ka bor pisa bat kata ka jing klan bat kom ta ter henry u ongru ya kata ka bakan jaman sem ka badai uta ubriu ubasyapo namar ha ubriu lakha arteli ki ka senrap ong u Jacob akashiti ya ka met bat ya ka mensem ngala keren syapang ka men ka bangilong hadu menta om dei ka jingla ka jungi ke COVID kat kendai kat ke balang jengi hajayau ngidan prahajar tam ke dekan
ngampat kin mau bangin ong bagi don ki ba yap namar bagi yap tangan hoi ki pang ki shitam ki ba klat hoi ki don henry ngampat kin mau ban ye thu yengi lesi hasinot jongi lesi ngampat yot ngau banamar bakim don bam ki la yap tangan namar ka khlam koven henry ngakin mau ngi ya biang te ublei ulai yalam yengi ling ba jong kata Henry hagani ka bentang ka bakat do uang bat ngilong di kadon kani ka verb ka continuous verb ka badon haka gring kata ka verb to be lani kawan kata ka kentin esmen bakani ka kentin ka kentin ka bakren ya kata ka ba shapo ya ka jingim ka jong ubriu ka ba ubriu balai banamar la penon kam ya kani bakini ki grikin ngau thu kumbang alaongan ya iban kidai ki philosopher kabamut kis ngau thu lani kis ngau tenat bah ya ka subject philosophy ladang ya keren ya ka philosophy ka ai ka jingkeli kabamut balai bangawan syagani ka bertai ngawan le yu syagani ka bertai ku mubrio ladang la yap ya kani ka jingyap ka jonga ka bangalet ka met kan let syaga domet la thang la tep le kat bale ya ka henry ka mensiam kan let syai badai ya kani ka jingjeliu ka bau apostol Paul Ukren ya kini kibriu nama kini kibriu ki reason ki sngau tu piwan le yu she bertai what is the purpose of life but ka eiru ka identity ka jongpi haba ka bertai ka pech pi ka shio i pi ba pi dei ki krau o ka yeng mani kala itanat kala krau palat hadukat ni oh kajing nang jing start jongpi ha kajing yale ka jongpi kalalong kabala hadu katni kala isyongkun henry ngausi ya ka balang hapo sardes sakalenang kabalai ka dekat kabaar ha ka kitab jing penpau ujisu ong ha ka ba ukren yo Yohanes uta uba utau senran jong ha ka wei ne ki shiti sheken nyau teli ki balang wang ko ka balang hapo sardes ka badang le kemen san post nem ya ka jing long jongka padon ya ke kerteng ke bapa em madu bam tip ya ke balang light tera madu bam tip ya ke snong light tera madu bam tip lesi ya ke snong lani ke balang ya ke ni ke balang ke jongi ke KJP ke sinod lani ke balang presbyterian ke jongi madu bam tim ring ngausi about rai uang padon ti ya ke kerteng ke bapa em henry palong ke bayab kayap kamde ke syabara kayap ke syapa kuki para bat ki hinmen ke jonga kani ka bu jingkeli ya pi bat yang akum ka balang haba ka perthai ka pechengi ka ong ngi dei ki banang no ladangi pet ya ka jok ka bamenta la ishir kai ngem itu syuti unu ukristan unu usamla kristan unu usamla ubadai ubalalong rulukhat ne ubang patlong ne usengkasi ne hindu namar ngi long langkum jo kajing jong kajuk kalong barok ngi kwa banlong politically correct lani banlong relevance lani benang baki beriu kenom dom yengi ngin ya keren laka keren ngin ya menjur laka menjur ya ka ka baki ki ong bagajing kalong ken bagajing ban ngau thu i tai kentien ka bamon ngi kwa banlong hapedeng syaka mon ruem syaka diang ruem berkata kadiga jok kaba etam ya ga jok kaba mangabat mangingi em kaba syaka mon ban kluj ru ngim tre ban kriat ru ngim tre mangetieng ya ga ka bau jisu ong haka shitab jing pen pau lai kalenong kat kendai ladengi pule na do ka dekat kaba kat ar ter ya ga ka bau keren ya ka balang hapot lau dikaya wong ngan jendela kwa ya pa bangan prino ken hangno ka pri kalong ka baitanan hang no ka pre kalong ka basngau tenan lani ka basmabang ko ki para bat ki hinmen ke jonga uji su ong te kan jindala bha ya pa ba pa long ka bakluj lani pashu pejabat ka jindala biang kumta hendai palong ken ka bablem badai namar kan ni ka dau ngalong ken ublei ubanga kwa ban pre no ya pa ko ki para bat ki hinmen ke jonga Apostol Paul habau keren ya kene ya kata bat ngilong dia ngalong dia kata ka ba syapo ka jonga ka identity ka jonga habaki beriu ki pech sanga kata ka di jimut identity ki beriu ki ong ngadai uai ki beriu ki ong ngadai ujong no lani ka jong no
Ngadai ne em ukristan ne ngadai ubam ngej belai kata kadai ka identity kabaki briu ki ai yangi. Pada kini ke jinglong ke jongi kabang yele kemen chis pa ar posan snam. Upol wong ikan mau ke shiti jo ujung shiki Filipi. Wong yang hati ngadon ye ke jubab ye ke identity bakata gelong. Ngalong ujung ukris ngalakain senrum lut ya baro. Namar yang kaban im kalong ukris. Lada kadai yang abangan yapru kalong ken kajing mentoi. Koki parabat kihen men namar kani kadau. Upol ukhot haka shiti cheki Ephesus kalanong kabaar kadakat kabashipau. Pilong ti ki jing tau ki bakir pang ki jangu blai. La tau kerpang ye pi hadu kata-kata. Badai namar kata-kata ublai ukwa. Ngadonti ye ka purpose. Balai piwan siya gani ka bertai. Kadonti ka purpose. What you kun jang ublay. Matias kalanang kabaar. Kalanang meningkong dekat arpulay. Ong undu angel yo Joseph. Shim ya kita Mary kaba metip kaba memetmu ban pelat no ya ka. Wat le ya kata Joseph ong uni u angel. Namar iklong ibaka kapun. Ilong ken no mensim bakot. Kadekat kaba arpulay. Men ay ya kerteng jong u Jisu balay. Maka ta kadika jing temu bat ka purpose balay bau Jisu wan che ka bertai ban pen em ya ki brio na ki pop jong ki baro ko ki para bat ki hen men pet ya ki prophet pet ya ki brio jong oblay ha ka Bible ha bau blay upa ya ki lembat kad baka pelan ka bau don ya ka jing temu ka ba udan piwan she ka ni ka bertai ublay udon ya ka jing temu na ka benta jong pi lada pi yang akhir kesngi kabau belai on bishar yang abat ye pi ka iken ka jubab ka ba mangabat mapi ngin aiken how try wa apostol Paul wong ha ka shiti ka ba ar jong u shu Timothy ha ka lanang basau ka dekat ka bapra wong ngala depti ye ka jing ye pet ngala ri ye ka jingen mentangan yo pediang ye ka pansngat jong ka hok anda u belai pin yang ha ka finishing line haba pi pin yang hakmat jong utrai ka ken pin ai jing ken hakmat ublay pila dab ne em ngasumut dur kan no dekat pilala ha ka Bible ngasumut dur te marwai ulai em yang i ya ka ketien ka jong ublay kan nungut na preng jong i ngila puli na dos dang hadukon yo kata kadau ka bawang yang i bangin puli ka ketien ka jong ublay sumut ukeli lendet yang i ya thu yang i ya ka wei ka Bible verse like no Ephesus lang ka ban riu dekat i wei like no Yohanes lai kan riu like no Sam arpulai like no ya kini ki dekat ki balong ngi ken mau lendam kata telakun kan nungut na pedeng jongi kum ki riu dekat ngila pendap ya ka kamram ka bau belai pi ken mau ha ka sngi ka balapen kular ya pi la ka long hang di heng mani lani haka yeng mani jong pi haga balang ka bapi pidon pikular lapan kular de kinong syarai pikular ban kit ya ka balang pikular ban ai che ka kam ka jong utrai pikular ruban wan che ki jing yeseng dan baong em amdan baong em barok ngiong hoaj haga tu ngi sandi badang pediang ningkong ru dekat te yo i wan bam sakarmen ningkong nadunang tum ju yo i sure she snem te wan ladan bale ya ka research kasngi ayu babun beriu tamma ka bertai ka bale jingis sangi beriu kidan lai teligi sngi ki bayo ya ki medal ka balai ka de Good Friday ka baar ka de sngi Christmas ka baningkong ka de Easter Sunday kilawat ki ong balai ka long ningkong ka Easter Sunday ka babarok ki beriu lik jingis sanglot sngi Thursday ru yo shuti sngi thoding ru yo shuti sajan ru shuti mondi ru shuti ale je seng no pi so le ran kat kata ka jing mi pat jo Jisu dai namar kata ka dau ha keleng ka bertai ka Easter Sunday pun beriau bait shei ki mit balang ke jongi sheno ki mit jing duai ke jongi sheno ki jing ye seng ki beshabaji dan tangi ken thei wei ar lai shin rang don chatai kajah jayau kajah mulai kat shabalen shinuki kpa jong gayeng shinuki kme jong gayeng
Shino ki kun ke jong pi. Kani ke de ke thong ka bau blai ubu, ka dau ka bau blai ubu na ka benta jong pi. Ka ai ken ka ba pi penai jubab hakmat jong trai. Ho ngila le kemen chis pa ar pusan snem. Kani ka building kani ka yeng mani kan yeng ban. Dai ka ba kham kong san dai kani ka donut ka jong ni. Ka ba ka ai ka ba ka perthei ka. Ha ba ka pet shangi ngi dai ki ai ngakan mau ye kini ki than. Kamrang ye kini ki than ki ba ngay kendu bah kam tam namar bangale ru ya ke internship shekini ki jaka nadu ke snem araja khatlai kam tam ka bangadon hang tu ngayo ban keren ban ya keli ki kitu kat tu kan ngut ki beriu kamba ar phongut balai pilong kristan khat khandai ngut na pedeng jongki lai phongut na pedeng jongki ar phu khandai ki ong ngi mat ya ki kamba ngi pho snew yu jisu ngi mat ya ki kamba ki baja tang iwei na ki lai pho ki ong ngalong kristan namar ngai tenat itai basa marjan hang tai wei dei kristan ya kan mau wei nong kniau don na kini ka thain seorang anu itu hang no wang itu yu pi pastor ulalong kristan menta wa mar senrung hayeng mani ha ka jaka makin kedup ngadambut ngadi nong kniau number 1 nong knia kini ka thain mar senyo i yang akipet deki khamat bae ba utai ulawan ni Jeng kristan chung ingi long kumno ki para bangai ki ba iya. Badi kani ka bau apostol Paul ukwa ya ki brewe kan sngau tho. Na bau belai upet ya ka ba syapot. Utau belai ubanga ngayalap uni ublai uba om don belai hang ni ka ba fibu yo bakla yo ba don belai so wei pat yo pi pen sngau si. De uni kan uba ong ngampet ti wala de ha u pm pk. Hendai kan mau uni ublai upet ia kata ka syapo ka balong kata ka bieng uta ubri uka senram uba syapo uba kumno piang bat ong ka kitab jing pen pau khat ar pu ar khat ar bangan ai ken ya kanong kumba pile kumta pen yo kanong kam dei ya kamet ka dei ken ya kamen sim ki para banget ki ba ie nganget bau belai un kerhu yangi belai un yarap yangi lingba ya kani ka subject kabangi layo ban keren ha kani ka janmit kan kershan yangi bahkan penkan mau yangi kamtam ha kani ka snem kabangi ngile kemen menta barok shisnem bangin yai penkan mau yala de namar hau ken kababut hau jisu ngi em ngi ki bat ngin long de kabah kata kesngi kabau belayun besar yang abad ya pi ngin yorong ken syaka yeng shong ne kayeng shong ne ka bau lapan kre na ka benta jongi ublai un yarap ublai un kerku ya kani ka subject ha kani ka janmin na ka benta ka buram jong u amen ngini doai ngai ngo ye me ko try ha kani ka miet jong kani ka sngi bepen kan mau ablai yangi ya kani ka subject ka ba jiliu hadu kata-kata ka ba kren shapak ka jinglong blai ka jome ko try komba me ong yung Moses ngalong bat ngalong dei hang ni ku kenrat bangiyo iru ya ga jinglong ka jongme ka bangi kum ki briu ngi sngotu biang ya ga jing jeliu jong ka jing mayan jong ka jing im ka bangi ngi im haka history nadu bangilawan long briu lakha yang nei mei shagani ka berthai bat hadu menta bat kum ka balang nadu bala seng nong rim ya ka hadu menta try ngi im dai hame ngi ki ngi ya menta shispa ar husan snem ban ngenang ya shispa ar sanpo shispa ar spa snem lada memparwan shau yangi padai mami uba kershan uban yai kershan nama lang ju menen menta shige bam chukwan pangin sngo thuru ken rat ye ga jing phalang kalong ba melong ublai uba yet ye ga donot me ong ken you sol leng ba us Samuel Sol ngala kentat ye me na ba ngau blai ngapet ye ka donot om ye ka ai ka shabar na ba ngalong blai ubapet ken ye ka donot try ngait scam kumba me ye pen im ye ka balang limba ka revival menang ye ka shan ye ka hadu ka bangin let bat me ko kenrat hakilo hakaturoi ka ba men pen sawa limba angel rangba long rengkat baga podang sa kerpang ya laga jangka balang
Aduh ki pastor kita memesan. Kita khat jaga komiti balang baka balang hibarok awaken rad. Kin yo ya ka borbele. Baka balang ka bakhuj ko kan rad. Kan pen kre. Ya ka jingwan ka jome kan rad. Bat hoj ha kan ni ka snem. Ka balek kemen ban aingu ya me. Ya ka jing krau. Ka ba ma pen pau ha pedeng jongka. Sngau ya ka jing dwai. Na ba kini baro ngapan da ka jinggen. Ha ka kerteng ka jong uji sukres unang panim. Mentasyo ke bam cukup ru. Amen. Ublay nam ta kaburam jeng.